Kakenhun jong giseng riulum keberon hakliang pyrshah habok ke HEDC ke All Regional Party Alliance mentah kasengi ka khendatri ujeliu kalau ong baka jingpen bena paidbah jong ka Sorkar jylla ka bala mana baki nu gunu giru shimet ba riu paidbah kin sya pen shitam kat kumkaan lada ki pen snguthu bakalai ki paidbah halor ki artli ki subsection jong ka section ka basan ka subsection ka bapra ba ka subsection ka bakhan riu kadai tanggalenti ka ban ïuhroit ya ka hok jong nu re jong nu ki bakwa ban pen sngo ya ka e ka hok baki don ban kren. Habai kren bigilat patai kubur hadin kejing kendu bulat ke jylla uvi shan mugantan ubak met ba ling do ulong kejing pensyai kejungi sekipat ba kadai ka hok kebangi don kam kum ki MDC bat kam long ka babian hai ru hakawe keliang usi barim ka ki HEDC ubak ardan basai moit pat ulong lada ka Sorkar ka syam bangi lai lambak lai ki pat ba kadai ban kem mardo rengi ubak ardan ulong kejing pensyai pat ba kejungi kadai hikat kum kelenti jong ka constitution padula ban rap da ka baong ngidai ki nom ikmat ki batip ru ya kaan dengan soba ku kinong yalam bat kiwe ru ki nong yalam ki badai ki lidah kin soba ban dapat bedia ya ka badai dapat wala isim bakala nga kuwa mangan penpau yang ni wala isim bakala bakane ka jing pensai jungi ka long ka bangi yalam bakala ki bai ngim kuwa penyalam bakala ladang yalam bakala mengi pai ba untip sistem kasi nginum la magin boleh untip sistem kasi kalau tip pai ba ta kam kani kalau KKB nak kata nakaliang ketuk information ke bawah yo nak tai kamde tin nakaliang jungi manu ba penting kita ngikin masih ke menta manu penting la pot diskusi la banong nakaliang kinu ki badan interest ki ba kuat ban sim mileage tu kasi ka jing i jong pai ba kani ko dong ka i ke ba ngidan kam kem ragi song bangilak pen kenya ka ai ndai ngi ru ngitip ya ka an ndai tang ka article 19 ko balong i nongalam jungi ba met ba ka fundamental rights ka 19 ka article 19 kam dei ka absolute rights kidai bantip kidai banten shushu kan kita hi la fikran ya ka an ya fikran ya ka constitution ka part 10 jong constitution ka article 301 ka ong gumno ka ong ba ya khai ka pateng ka dei belong free agar India handai ka article 304 part ka ailat ya ka state ban impose reasonable restriction hi kamla kan banong subject to provision kan kamla banong absolute kamdi ka absolute right tinama kata ngiru ngi pene nagaliang jing ba ai bangi le ngi claim le politics ka syai khmat ka perthai menu bale politics ka syai khmat ka perthai menu ba persyang ban yalam baklai ki pa la defi define constitution la defi define nadu basdang hadu bakut lem kumta la defi ong bakani ke jingtawa ke jingi ban besuk ye kini ke subsection 8 but subsection 16 haka section 5 kalong unconstitutional kalong bean kalong pyrshah agriti sensya temut ke reservation policy ru kalong unconstitutional ke scheduled tribe status jingi ru kalong unconstitutional nang ta kani ka United Khasi Jain Tethering by non tribal regulation 1954 kalong unconstitutional hendai ka ki non sandur ya ka constitution hadin bikila syashkor kila snap ya ka ei kalat kelinti baniada yang ikirat pat hi kai ka objective jong ka schedule ka objective jong ka schedule ka ban ailat ini bangin pene ngin pensa ya kata ka distinct culture and custom bat bangin dai la ka jong ban pene la ka jong ka identity ka jinglong ka jingi kum ka jat beru bakarpang ti lailat iki bungta la kan nagalan kala ban yo ka article 371A la ka Mizoram kala ban yo ka article 371G kan e ngiru bangin yo kata kala namar kini ki article ki karan sai no act of parliament mo la ban impose hakini ki area hagi bidai bat ka riti ke dustur ki naga ka dei ka khando ka shap ki naga ki mizo bat hagi bidai bat ka rukom bishar khadar jingkin ringi mintang ladu no ki snong kim la shu ban bishar ki ong ka itung ho bat ka judiciary tanama kata la ngi song kum ka jai beru ngi deben kani ka khobor ka bangi ko amnong ba ka jai beru ka deben Ïeng kampat kut kani ka jingile aji shakalong ka smusi ba ka jing shashkor ka jung paidbah ba wans ka tu ka dorbar ba da ka jing ling api saman sim ukwa ba ka tu ka dorbar ka ay ka rai ka ba kermen mdai ban supan banai ka bamdai lai lam baklai paidbah to sing Tingin niya bure lai manubay lang baklai ki paidbah to sing bat hakini ki singi layo telephone call ni ki babon ki rang basnong bagi smusi ya ka ba lapan banah ka to sing belalap ba ka ditang ka kam buipo jong no re jong tarang ngi Ïeng behlo ka nong rim bangin yai beteng ya ka jiki lara ki ong lara ka Sorkar ong bakalong unconstitutional kan kami kan ayu ni klemri seklau ni kran be ha khakmat abasyit abasai kani kalong tang ka jingi lam bakla ba ka ji persang ban ïuhroit ban let's say ka tinowing ang ban suppress kini ka jingi ka ba nakaliang jok ARPA nging scam bangin ya be khakmat bat ban dawa ya kini ki jing